Haka sngi bala beteng ban Pynliem biang ya ka Shillong Premier League arca Rio ka Meghalaya Police FT kalala bakan Pynliem ya ka Langsning FC da ar lawai. Haka jinga kun bala long haka no pai sngi jong ka kat pratrik nailar ha SSA Stadium Pulu. Ya kini ki artili ki kol ka MLP FT lat hep ya ki habaro ki ar kala jong ka jinga kun lingba urap bor lang marwen saw minute badu aldrin ramsiet prapundai minute. Ya ka shikul banlaj brut ka Langsning FC la thap ya ka daw rohan manar khandai po plus lai minin. Ha ka ni ka jinga kun paro arkin hun kilawan ra ya la ki jong ki jingkla ha ka thop ya ka isdang ka jong ki. Ha ka ba na ka liang ka MLP FT unyaw kor lang kindia bad balming star lingkoi kila yo ban mi madan ha ka jaka ka jong u penshai lang el lingkoi bad bishar lang khar umnod. Kat ba na ka liang ka Langsning FC ki jingkla hakathop ilek kai na basdang ka jongka kalong ba Mr. Roy Suting Richie Karbani chusrang sangma bat Samuel Pawa kila yo ban mi madan no shwa ka jaka ka jong urajan polling do walam bok khar rohan badi bormi kasar. Kumban shupen kan mau baka kinhun ya kai ka Langsning FC ka wan syak ni jinga kun hadin bakala dab bakan aireng ha ka lumpung ya kai jong ka duran kam arja arpun rio. Penban ka dor ka surya lek kai ka jongka kam shimla long kumbala ap khmi linti upat ba nongwan pit kai ubabon ha ka ba ka kelas tap la sham bat yo I bakala yo tang artli ki kabu ban jan yo penki ya ka jar ka wei ha ka minute ka balai po ar lingba urichi karpran bat uni ujuk pat player ula yo ya ka kabu ka ba pakka bha Henry lala ban kerda no pat ya ka da urang up kol ka MLPFT u Evening Star bare. Haba pai pat syakaru kom yelek ka jong ka MLPFT ki 90 minit balaya kuning kong ki say madan ya kasur yelek kai banyan syakman ka bahang ni ka free kick lingba urap borlang kala sobet shalendet ka kol ka Langsning ka bahang ni Mr. Shamla yo ibha shu shano kani ka bol ka dan namar ka jingka ki paralok pa yelek kai lang ki ba persyang banyadaya ka ya ka ba kim shimla la satya banjilang ban khi ir kajar ban jin dalade hakiwe pat kisni le se ka kinhu ne la ka ke MLPFT hadin bakala tam shakmat da shikul kan jin dalaya le ban kham tan suki no ya ka rukom le ka jongka da ka ba kan shuya khun kat bala ban nyenya da ka jingtam jongka da shikul Henry henne pat kasni kani kam shumla long satya namar la shem bat yo I bakum ka kinhun kam shumla le satya kumni penban wat haba wan ban beteng pat saya ke kelamin kum ka kinhun ka persyang kat bala bakan nyon be shakman ka bale se imat kala shem bat yo I ka rukom le ka rang ka Langsning FC Shiban kum ka kinhun ka Langsning FC kala shania talibha ha Usaid Ahmed ubalala ban thap saw kul ha kaduran kam Henry menta kasngi la shat te la kambha ha ka ba ka kabuk ser ka bala mi pau na u ka dei tang ka we ka bol ka ba ula yo ba un head ya ka bala la ban kerda ya ka da u Evening Star shu kila don ru ki jingpen le no e ya ki ba bon ki kabuk ser ka ba ki arkin hun kila yo ka ba le se ka ni kala kham ka ta jor bha ya ka kin hun ya le ka Langsning FC kabakum kala do jong ka lumpung kan babe bakam shumnala ban pen urlong pat ya ka shikul Henry na kalyang ka MLPFT watla ka penle no ai Henry ka jingjob bakala yo bakan khur kan de ka sngi jong ka jingkman bat ka ban nang ai men sim shu ya ka na ka benta ka jinga khun ki bandang wan nang ne shakman kani ka lumpung kumban shu ya tip lang da baro ka de bet tang shikla single leg kaba ka Langsning FC da ka namram kaba menta kasni nang ni hi shakmat ka kinhun kan hab bakan kintiu jot yala ka rukom yala ka jongka lada ka thrang bakan la ban bat biang ya ka nam kum kala do da ka ni ka jingjob ka MLPFT kala yo bakan khur saw point kat ba ka Langsning FC ka yo bakan khur shwa tang lai point